Haga Jing lekai Indian Super League semi-final leg 1 hapreng ka Hyderabad Persha ya ka ATK. Bat kani ka home game jong ka Hyderabad. Aba phai sha kani ka Jing lekai omdon ki bala bat khijar nadu bas dang ka Jing lekai hadu bukut ka khandai pheu minute. Bat hadu bukut baro artali ki ya khaj klem yo thep goal. Haga Jing lekai Europa League round of 16 leg 1 ka Sevilla ka la bat lim da Arlan Persha ya ka Fenerbahce. Ka Shakhtar kala ya khaj da Marshigol Persha ya ka Feyenoord. Ka Leverkusen kala la bat lim da Arlan Persha ya ka Ferencvaros. Ka Union Berlin kala ya khaj da Marley Gol Persha ya ka Union Saint. Hagawai pat ka Jing lekai hapreng ka Roma Persha ya ka Real Sociedad. Pat kani ka dai ka home game jong ka Roma. Haba phai sha kani ka Jing lekai ka Roma ka layo pat pen khijar ningkong haga minute ka ba khat lai lengbo Farone bat ya ka pol lai rap pen bu do Abraham. Bat shwa ban kut ka Jing lekai ka Roma ka layo biang ban thep ya ka gol ka ba ar lengbo Kumbala. Bat ya ka pol lai rap pen bu do Dybala. Leng bang ini ki ar gol ka Roma kala la ban pelim ya ka Real Sociedad ha ka leg 1. Hagawai pat ka Jing lekai ka Sporting Persha ya ka Arsenal. Bat kani ka home game jong ka Sporting. Haba pai sha kani ka Jing lekai ka Arsenal kala yo pat khijar ningkong ha ka minute ka ba ar pheu ar lengbo Saliba. Bat day haga minute ka balai pheu sau ka Sporting kala yo ban thep ya ka gol pen ya khaj lengba u Inacio. Bat haga kelamit ka Sporting kala yo biang ban thep ya ka gol pen tam lengba Paulinho. Kata haga minute ka basan pheu san. Henry tang hadin ka to ka ne minute ka Arsenal kala yo biang ban thep ya ka gol pen ya khaj lengba ka ungol. Kata haga minute ka ban riu pheu ar. Bat day lengba ka ungol la penlong ya baro artali ki Kynhun bukin ya khaj damar argol. Hagawai pat ka Jing lekai ka bakham shongshit hapreng ka Manchester United Persha ya ka Real Betis. Bat kani ka home game jong ka Manchester United. Haba phai sha kani ka Jing lekai ka Manchester United kala yo bat pen khijar ningkong tang ha ka minute ka ban riu lengba u Rashford. Henry haga minute ka ba live pheu ar ka Real Betis kala yo ban siu kuliang ya ka shigol jong ka Manchester United lengba u Perez. Bat day hadu ka kelamit kata ka minute ka ba san pheu ar sai sin ka Manchester United kala yo biang ban thep ya ka gol ka ba ar lengbo Anthony. Batang hadin riu minute kata ka minute ka ba san pheu pra u Bruno Fernandes ula yo biang ban thep ya ka gol ka balai na ka banta ka Manchester United. Bat shwa ban kut ka Jing lekai kata ka minute ka ba pra pheu ar lengbo Weghorst ka Manchester United kala yo ban thep ya ka gol ka ba sau. Bat hadu bukut ka Jing lekai ka Manchester United kala la bat pelim da saula ka way Persha ya ka Real Betis ha ka first leg jong ka round of 16. Hagawai pat ka Jing lekai ka Juventus Persha ya ka Freiburg. Bat kani ka home game jong ka Juventus. Haba phai sha kani ka Jing lekai omdon ki bala bat khijar ha ka kela step. Bat day ha ka kelamit kata ha ka minute ka basan pheu san lengbo Di Maria ka Juventus kala yo bat khijar ningkong ha kani ka Jing lekai. Bat ya ka bol lai rap pen bu do Kostic. Bat day leng bang ka shigol jong u Di Maria ka Juventus kala la bat pelim ya ka Freiburg dai wela not ha ka leg 1 jong ka round of 16. Haga Jing lekai Saudi Pro League ka Al Nassr ka bari ka club jong Cristiano Ronaldo Persha ya ka Al Ittihad. Bat kani ka Jing lekai ba shokshit pa ha ka ba baro artali ki Kynhun ke yakni ya ka kerdan ba khli du jong ka mi ya kain point. Haba phai sha kani ka Jing lekai ha ka kela step omdon ki bala bat pen khijar bat day hadu ka kelamit kata ka minute ka ba pra pheu ka Al Ittihad kala yo ban thep ya ka gol beningkong ha kani ka Jing lekai lengba u Romarinho. Bat day leng bagani ka shikul ki rang lekai ka Al Nassr ki klem la shu ban siu kuliang hadu bukut ka Jing lekai. Bat leng bagani ka Pynjop ka Al Ittihad kala kiu sha ka kerdan ba khli du ha ka mi ya kain point. Ha ka ba ka tam tang shi point ya ka club jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr.